Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka 30 tarik u Nohprah ka dei ka sngi ba ka jaitbynriew baroh kawei ka ju kynmaw tympang ïa ka lyngkhuh sngi ïap jong u Woh Kiang Nangbah, bad mynta u snem ka dei ka lyngkhuh sngi ïap kaba 163. Ki seng bhalang bapher bapher ba kynthup ïa ka KSU, ka FKJGP, ka HITO, ha ryngkat ka jingïadon lang u chairman jong ka NESO, ki la ïalum ha khmat u mutdur jong u Kiang Nangbah uba ïeng ha khmat ka Civil Hospital Shillong ban kynmaw burom ïa kane ka sngi. Ki seng bhalang ki la leit buh syntiew ha khmat jong une u mutdur kum ka dak ka jingkynmaw burom, bad ha ka jingkren jong ki, ki la pynkynmaw biang ïa ka jingdawa ïa ka ILP kaba dang pending haduh mynta ruh ha ka sorkar India, wat la ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka jylla ka la shim da ka rai ban pyntreikam ïa ka. Ha ka jingkren jong ki nongïalam jong kine ki seng, ki la ban jur ïa ka sorkar ba ka dei ban shim khia ïa kane ka mat, namar ba ka jylla ka don hapdeng ka jingbym shngaiñ namar ka jingjyllei jong ka jingrung kyrthep ki briew kiba nabar. Ju nga khot ïa i Bah Samuel B Jyrwa, iba dei i chairman jong ka NESO, ban shim syntiew ban buh. Nga sngewbha ban khot. Nga sngewbha ban khot i. Nga sngewbha ban khot i Bah Ma. Nga sngewbha ban khot i nongkitkam. Te kane ka por ngan khot ïa ki nongïalam jong ka Central Executive. Samla Songsta Nongkhlaw. Nga khot ïa ka por i Samla Almura Ringkhoi ban wan shakhmat ban pynbuh lyngngoh syntiew. Ïa u Sartil. Ha kane ka jingdap 163 snem ka jong u, ha ka sngi ïap ka jong u. Te nga kwah ban ai khublei ïa baroh lum la por ba mynta da ka mynsiem jong ka jingshitrhem ban kynmaw ïa une u khlur u phlawait ka ri. Khyndiat baroh ngi tip ïa kaei ka daw ba kaba pynlong ïa une u rangbah ba un mih ha kito ki snem 1861, 62 kumta ter ter, ba ka don ka daw ba na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ka jingshah thombor jong ngi kum ka jaitbynriew ha ki dohlieh kiba la wan ban her thma sha kane ka Ri Lum Jaiñtia ka jong ngi. Te da ka mynsiem kaba shynrang u mih shakhmat ba u don ka daw ba. Ngi tip baroh u kham wan na ka ïing syiem, na ka khet syiem, hynrei u long u paidbah kum ma phi ma nga, hynrei ba ka don ka daw ba jong ka jaitbynriew ha kito ki snem, ka pynlong ïa u ba un mih shakhmat ban ïakhun ïa kita ki dohlieh kiba wan ban thombor ïa ngi kum ka jaitbynriew. Khyndiat ha kane ka por kaba mynta ngin da phai khmat sha ka jinglong jingman jong kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi bad kum ka jaitbynriew ka jong ngi. Hato ka por la sei ka jaitbynriew ka la sei ïa u Woh Kiang Nangbah ban ïakhun ïa ki dohlieh. Mynta ka jaitbynriew ka jong ngi ka donkam ban sei ban ïoh shuh ka jingpyrsad mynsiem kum u Woh Kiang Nangbah ha kum ka por ka juk kaba mynta. Kum ki samla kiba don ka jingkitkhlieh, ngi donkam ban sei ki samla kiba don ha ka jingnang jingstad kaba biang, ba kumno kum ka jaitbynriew ba ngi lah ban pynmih biang sa shisien ki khlur jong ka ri kiba ki lah ban synshar ïa kane ka ri ka jong ngi. Kumba ka long mynta, nga pynpaw ka jingsngewdiaw ba la bun tylli ki snem ngin ïohi ba haba dei ba ka liang ki samla kiban ïa shim bynta ha ka UPSC exam ba ngin ïoh ïa kita ki IAS. Haduh mynta ka don ka jingduh kyrmen ïa ngi kum ka jaitbynriew. Nga tharai ka dei ka kamram ka jong nga bad ka jong phi iwei pa iwei ba ngin sei ban ai mynsiem ïa ki khun samla ka jong ngi, lada dei ha kino kino ki bun ki liang baroh kaba ngi kum ka jaitbynriew ngi donkam ban pyntyllun ïa ka rukom synshar khadar na bynta ban ïada ïa ka hok jong ka ri bad ka jaitbynriew hi ruh baroh kawei. Ka jingpyrta jong ngi kum ka jaitbynriew ba ngin ïoh ïa kita ki lad jingïada ïa ngi kum ka jaitbynriew, kata ka ILP, haduh mynta mynne nga i ba ka sorkar pdeng, ka sorkar India ka leh kumne, ka leh matlah, ka leh mutlop ïa kane ka jingdawa ka jong ngi. Te ka dei ka kamram ka jong phi ka jong nga ba ngin nang lah ban pynjur ïa ka jingïakhih ba kumno ba ngin lah ban ïoh ïa kane ka aiñ ban ïada ïa ngi kum ka jaitbynriew. Namar ngi long ka jaitbynriew ba rit paid ba ngin ujor pat bad kiwei ki jaitbynriew ha kane ka ri India ka jong ngi. Khamtam nga kwah ban ai ïa kane ka khubor sha kito ki dalal kiba kwah ban die ïa ka jaitbynriew ba ki kwah her her ban pynpoi noh ïa kata ka railway shapoh ka Ri Lum Jaintia. Ka dei kaei kaei, kam dei ka jingïohnong ka jong ka jaitbynriew, ka dei ka jingïohnong jong ki riew shimet kiba kwah ban shim kabu ba tang na bynta ban ïapeiñ ïa ka jaitbynriew na bynta ka spah ka phew jong ki shimet. Te da lei lei hi ruh kum ka seng bad ka kynhun ngin ym ailad ïa kine ki dalal ba ki lah ban ïoh ban die ne ban wanrah ïa kata ka railway kaba long ka jingma ïa ngi kum ka jaitbynriew ba rit paid lada ngim pat ïoh ïa ka lad jingïada ba paka ïa ngi kum ka jaitbynriew. Bad sa kawei nga kwah ban ong kane ka kyrwoh sha ka sorkar jylla ka jong ngi ba kan peit lem ïa kaei kaba ka sorkar Assam ka leh lyngba ki kam ba ma ki, kumno mynta kim pyrkhat ïa kata ka vote bank ka jong ki. Hynrei ki leh da ka bor jong ka sorkar jylla ka jong ki ban pyndam noh ïa kita ki doubt voters kiba don hapoh ka jylla ka jong ki. Namar ki ithuh ba ka don kata ka jingtieng, ka jingsmiej kaba ap ïa ki jaitbynriew jong ki Assamese hapoh ka jylla Assam. Te ka dei kajuh hi ruh nga i ba lada don ka mon, ym don mano mano ba lah ban pynsangeh ïa kata ka jingthmu babha ban ïada ka jaitbynriew. Te kajuh hi ruh nga ngeit skhem ba lada ka sorkar jylla, kine baroh ki nongmihkhmat kaba ki paidbah ki la dep jied, nga tharai da ki don ka mynsiem ban ïada ka jaitbynriew da ka jingïalong kawei ka jingmut, nga tharai ki lah ban pyntreikam ïa ka aiñ kaba ha u snem 2016 kum ki seng bhalang hapdeng ka jingïakhih ïa ka ILP, hynrei ka don kata ka jingbymon ha kato ka por na ka sorkar jylla, hynrei la wanrah ïa ka aiñ MRSA. Te nga ngeit skhem ba kane ka aiñ kat ngim pat ïoh ïa ka ILP ngin nang lah ban pyntreikam. Bad kumjuh ruh nga kyntu ïa ki dkhot jong ka jaitbynriew lyngba kane ka aiñ ba ngi don ngin pyntreikam hi da lade lada ka sorkar jylla lyngba ki district bapher bapher ki leh kumne, nga tharai ka donkam ïa ngi hi ba ngin pyntreikam hi ïa ka la jong ka aiñ ban ïada ïa ngi kum ka jaitbynriew. Ha ka sngi ïap jong u Woh Tirot Sing bad u Woh Kiang Nangbah ngi lah ban ïakynduh kumne bad ka pyni shisha ba ka jaitbynriew ka jong ngi kan ngi don ïa ka jingïatylli. Wat la ngi don ki issue bapher bapher, wat la ngi don kino kino ki mat ki jrang ïa ka jong, hynrei ha kum kine ki sngi ngi pyni sha ka pyrthei ba ngi long kawei. Te hynrei kum mynta ka sngi ngam don ban bun ktien, hynrei nga kwah ban kren, nga kwah ban kyntu ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Namar phi la ïohi hi na ka por sha ka por bad kaba dang sngewtha mala shuh shuh. Mynshuwa tang briew uta u mynder uba kren beiñ ïa ngi, mynta wat uba na Bangladesh u la ong ngin wan rung. U nongtuh u la dep maham ïa ngi da kaba jur eh. Ong ngin wan tuh ha ri jong Malaysia, men ïaleh aïu. Hynrei ka sorkar jylla, ka sorkar kmie haduh mynta kam ai ïa ngi kata ka ILP, kim ai kata ka lad ka jingïada ïa ngi. Te nga kyntu ïa phi ki khun samla ka Bri Hynñiewtrep ba ngin long kita ki nongïada lane kita ki bodyguard la man man la ka ïing. Balei ngan kren kumta? Ba balei ngin ai lad ïa uta u nongtuh un wan tuh hapoh ka ïing ka sem. Kumba ngi shait ong ha ri la jong katba mon, ngi ruh ngin pynkhreh ïa u wait ka sum, ïa ki tiar ki tar ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap, ba ngi ruh ngin ong ka ïing jong ngi ngin leh katba mon. Kata ka dei ka mynsiem ba nga kwah ban kyntu ïa ka paid Hynñiewtrep. Ka jingkren ka ki nong Bangladesh mynta kane lyngba ki nongïalam ki jong ki, ki ong ba ngin klun ïa kata ka Seven Sister, ïa ka North Eastern State. Kan jia aïu lada ngi ngi shim ïa kajuh ka sienjam, ngin block lut ïa ka marbam mardih kaba shait pynhiar nangne. Ka mat dei kata ka ar number, ka mat dei kata kaba shi number ruh. Hynrei ngin buh ka jingmaham wat ïa ka Bangladesh ruh, wat nym tan ïa ka tdong jong u sing. Namar da tip ba ka shait don ka kyntien kaba shait ong, kiba kren beiñ kren khoh kin tip shi khoh, hynrei nga sngew ban ong, wat nym leh ak leh nang ba tip ba u Khasi u don ka mynsiem shynrang. Kata ngan phah ka kyrwoh kaba shai ba lada phi sdang, phi lah pyni ka lynti, ngin mynsiem ban pynkut. Organization ba i dei ban ïai ban beit ban pynïoh ïa kata ka ILP ha baroh kiwei ki jylla, khnang ba lada baroh ki kum Assam ruh kan ïoh ïa kata ka ILP, kan khamtam ïa ngi lei hapoh Meghalaya kan don kata ka lad kaba jingïada kaba ngin suk ngin shong sngewbha, kan long kumba la filter ïa kata ka um, ba ngin ïoh ïa ka um kaba sngur. Ïa mynta hi husiar, kyndit para doh para snam, lada ngim kyndit mynta, lada ngim ïatylli, lada ngi dang ïaheh ïasam ka kdew kti, ka mut ngi la kut, ïa ngi la tawiar. Ngan da pynjrong shuh ïa ka jingkren, ngan ong shi kyntien shuwa ba ngan pynkut. Ïa ka mynsiem ngin ïaleh mynsiem shynrang, ngin mait shaphrang namar ka ri. Kano kano ka jingïakynad, ka jingïahuri hura ha kaba dei ba ïakhih mynder ne ha kiwei kiwei ki jylla kum ha Assam lane ka jingïakynad ha Bangladesh. Ka jingma ka don beit ïa ngi namar balei ba ka ju long ngi na ka por sha ka por ba lada ka don kano kano ka jingïakynad ha kano kano ka jaka, namar kin don beit ki phetwir. Kine ki phetwir shu buh kum mynta ngan ai nuksa kum ha Karbi Anglong. Ki la shah pynduh trading license bun ngut, ki la shah kyndang bun ngut. Kine ki bym dei ki trai jylla, bym dei ki trai shnong hapoh Karbi Anglong. Bad kumjuh ruh ka don ka jingïapynïap, ka jingïakynad, kaba ïadei bad ka liang ka synshar khadar, saiñ hima saiñ sima ha Bangladesh. Te kin don beit kiba phetwir. Bad lada ngi peit ngi i ba kiwei ki jylla hapoh North East kum kine kiba la don ïa ka Inner Line Permit, kan jynjar bha ïa kine ki phetwir ba kin rung ha kum kito ki jylla. Hynrei ka jylla ka jong ngi pat ngim don kino kino ki aiñ ki kyndon kiban teh lakam ïa ka jingrung kyrthep ki briew ba nabar. Te ka buh jingeh, ka buh jingma bha ïa ngi ba kine ki briew kiba phetwir kin peit beit kliaw ba shano ka jaka kaba suk kaba ngi ngi lah ban rung ban prong. Bad kine hi ba ka Meghalaya ka dei kawei. Ba kane hi ka buh jingma bha ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, te ka daw ngi donkam bha ïa ki aiñ kum ka Inner Line Permit bad kiwei kiwei ki aiñ kiban ïada kiban khanglad ba lada ka don kano kano ka jingïakynad kano kano ka jaka, la ka dei ha Bangladesh ne ha Assam ne ha Manipur ne ïa ruh ba ki briew kin ym wan, kin ym ïoh lad ban wan phetwir ban pynlong jaka rit tngen shane. Namar kumba ngi i hi mynta ba ka jylla ka jong ngi hi ka la long kum kata ka dumping ground ïa ki refugees. Bad kane kan buh jingma namar ha kawei ka sngi ki dang ïai wan shi ïai wan kum kine ki briew ban wan rit tngen na ka jylla ka jong ngi. Ngi sa kylla ki rit paid ïa la ka jong ka khyndew ka shyiap. Na ka ki ka jinghiar thma ka dei ka jingsuh, ka jingmynsiem jingmut jong kine ki artylli ki ri. Hynrei kaei kaba ngi ka jinghiar thma kam da dei tang da ki tup ki man da ki suloi. Hynrei ka dei ruh teng teng da ka jingwan rung kyrthep jong ki mynder ri. Kumba ngi i ba ka sorkar Bangladesh halor ka jingshah pynïap jong utu uwei u nongïalam jong ki shatei, ki kynnoh ba kita ki briew kiba pynïap, ki suspect, ki la rung shapoh India lyngba ka jylla Meghalaya. Bad kine ngi hap ban puson bha namar ba wat la ka sorkar ka len ka ong kam kubur ba ka dei kaba shisha. Hynrei mynshuwa ngi la i hi kum utu uwei u MP ruh ba shah kidnap, ba shah wan bret shapoh Shillong. Te ngi hap ban pyrkhat, ngi hap ban puson bha bad kane hi kan buh beit u dak jingkylli ba heh ha khmat ka sorkar namar katba ngim pat don hi ki aiñ ki kanun kiba biang kiban khanglad ïa ki jingrung kyrthep jong ki briew kiba nabar, ngin ym lah ban ong ba la ka dei lane la kam dei. Nongrung tuh. Kim ai pat ka jingkhang ïa ngi ban khang ïa ki nongrung tuh. Hynrei ki shu kren ba ki don ki nongrung tuh kiba rung hapoh Meghalaya, ba rung ha Assam bad ka thaiñ shatei lam mihngi baroh kawei bad ki la pynkylla dur ïa ka jinglong jingman ha kine ki jaka. Hynrei ka sorkar India haduh mynta kam pat ai pat kata ka jingkhang ban long ka jingkhang ïa kine ki nongrung tuh. Te ka jingkylli kaba buh, i buh ïa sorkar India ka long ba lano kan ai ïa kata ka jingkhang kaban lah ban ïada ïa kane ka jingrung tuh jong ki briew napoh Bangladesh bad ïa kata ka ILP haduh mynta ngim tip la ka daw balei. Hynrei ngi sngew ba ka sorkar India hi, ba kam ai ka ILP la ka 20 tylli ki snem. Pyni ba ka jingmut ka jingthmu jong ka sorkar India naduh mynshuwa, ki sorkar kiba mynshuwa bad haduh kane ka sorkar ba ïalam da ka BJP haduh mynta, ngi ba ki don ka jingthmu ba sniew na bynta ki rit paid ha kane ka jylla ka jong ngi, la ka long ha Meghalaya ne ha Assam ne ha Tripura ne kiwei pat ki bynta jong ka thaiñ shatei lam mihngi baroh kawei. Lada kam dei ba ka don kano kano ka jingthmu kaba pynsniew, kan pynsniew ïa ngi, Balei kim ai ïa ka ILP lane kiwei kiwei pat ki mat jingdawa ki ban long ka jingïada, ban long ka jingkyntiew ïa ngi kum ka jaitbynriew rit paid hangne hapoh ka ri India hi baroh. Ki jingïakhih, ki jingpynbor ki la ïaid naduh ki phew tylli ki snem mynshuwa. Hynrei lada ka sorkar India kaba ong ba ka peit ïa ka ri India baroh kawei, balei ka donkam ban hap ban pynbor ïa kiei kiei kiba kin ai na bynta ka jingïada ïa ka ri India hi baroh kawei? Lada ngi la ong naduh mynshuwa, kumba ka ong ka ktien phareng, save North East today to save India tomorrow. Ïada ïa ka North East mynta ban ïada ïa ka India lashai. Lada ka sorkar India kam sngewthuh ïa kane, sa katno tylli ki jingïakhih ngin buh, sa katno ki jingïaleh ngin buh. Lada ka sorkar India kam don jingsngew na bynta jong ngi ki rit paid hangne ka thaiñ shatei lam mihngi baroh kawei, kan don jingmut aïu ban ong ba ka dei ka sorkar India kaba peit ïa ka jingbha ka miat jong ka ri baroh kawei. Ka liang ka NESO ngi la thoh sha u CM, Chief Minister jong Uttarakhand halor kane ka jingïap, jingshah pynïap jong une u samla ba pule nangtei napoh Tripura. Bad kaei ka daw? Kumba nga ong mynne, ba ngi ki briew nangne napoh North East, nangne napoh Meghalaya, ngim leit shapoh ri India ba ngin long kata ka jingma ïa ki, la ka long ïa kane ka threat ïa ki, la ka long ha ka khaïi ki pateng. Kumba long ma ki, ki la wan shane shapoh ri jong ngi, ki la kurup lut ïa ka khaïi pateng baroh khoit. Ngim long ka threat, la ka long ha ka synshar ka khadar, kumba long ma ki ba la wan hangne hapoh jylla jong ngi, kaba ki la long ki MLA, ki la long ki MDC hangne hapoh jylla jong ngi. Ngim long ka threat ba ngin knieh ïa kata ka khyndew ka shyiap, lane ngin buhai shnong hapoh ka ri jong ki, kumba long ma ki ki la wan ban buhai shnong hangne hapoh ri jong ngi, da ki phew phew tylli ki jaka ngi la duh, da ki phew phew tylli ki colony ki la don. Ngim dei kata ka threat, hynrei balei ki shah pynjynjar, balei ki shah pynterha, bad balei ki shah pynïap? Ka daw hi ka long tang na ka daw ba ngim don kajuh ka dur. Ngim long kumba long ma ki ha ka dur ka jong ki. Ka rukom im jong ngi ka pher, ka rukom bam jong ngi ka pher, ka rukom kren jong ngi ka pher, bad ka rukom pyrkhat jong ngi ka pher. Te tang na ita i daw ba ki pynterha bad ki pynïap ïa kiba bun ki briew nangne napoh North East hangtei hapoh ri India. Phi, ka khubor kaba shai ka long kumne, la ka long ïa sorkar India hi baroh kawei, lane kine ki sorkar bapher bapher ba don hangne hapoh ri India, ba ka jingleh jong ki, jong ki briew jong ki ka pynpaw ïa ka rukom pyrkhat jong ki pyrshah ïa ngi ki jaitbynriew barit paid kiba dei na ka Mongoloid race. Ma ki ki dei napoh Aryan race, ngi dei na Mongoloid race. Hynrei ka pynpaw ba ka rukom pyrkhat jong ki ba kim pdiang ïa ngi. Ngin ong ba ngi don ha kata ka ri India. Lada ma ki kim pdiang, kaei ka jingeh jong ki ba ka sorkar India kam ai noh ïa ngi la ka jong ka ri? Jingpynrung ïa ka ktien Khasi hapoh khyrnit kaba phra jong ka riti synshar jong ka ri India ka dei, kam dei shuh ka mat kaba la thymmai. Ka dei naduh ki snem 80, 90 ka la ïaid kane ka jingïakren. Hynrei haduh u snem 2025 ngim tip na ka daw balei ba ka sorkar India haduh mynta ruh kam kwah ban pynrung ktien Khasi ha kata ka khyrnit kaba phra. Ka jubab kaba shai ki dei ma ki ki ban ai. Balei kim ai? Kaei ka jingduna? Haba ki criteria ki la kyndon baroh khoit, ka ktien Khasi ka la pynbiang lut, ka la pynbiang lut kiei kiei baroh khoit ki jingdonkam. Te balei ka eh ka sorkar India ba kan ai ban pynithuh, ban ithuh ïa ka ktien Khasi ha ka khyrnit kaba phra jong ka riti treikam sorkar India? Kane hi ngi i ba kawei pat ka political injustice lane kata ka jingpyrshang sorkar India ban ïuh roit ïa ngi kum ka jaitbynriew, la ka long ha ka rukom im ka jong ngi, la ka long ha ka ktien ka thylliej ka jong ngi, ne ha kino kino ki bynta. Ba sorkar India kam kwah ïa ngi kum ka jaitbynriew ba ngin kiew, ba ngin lah ban pynneh pynsah la ka jong ka rukom im, la ka jong ka ktien ka thylliej ka jong ngi. Nga sngew hi ba kam don kano kano kaei kaei ba sniew. Lada ngi dang lah ban pule sa ki ktien jong kiwei pat ki para ba don lang ha kajuh ka jylla, nga tharai kan bha shibun ba ki class 1, class 2 at least kin tip, lada ki Garo kin nang ïa ka ktien Khasi, bad ki Khasi kin tip katto katne shaphang ktien Garo. Lada ïa ka ktien Hindi kaba wan nangtei napoh ri thor India la pynrung hangne hapoh ki skul jong ngi naduh ki class 1, ki class 2 ter ter. Kane aïu ba ngin ïa pule ïa ka ktien Garo kaba dei na kajuh ka jylla? Ngi ki dei kijuh ki briew kiba rit paid, kijuh kita ki indigenous people, kine ki rit paid jong ka thaiñ shatei lam mihngi baroh kawei.